ka Voice of the People Party kabadang shu khashen kabadang shu bat ya ka bor tang hang tay apo KHDC kilemut pani nujor bat ka sarkar lani ka party ka bala sinshare ka jila manta la Ardent hato ka longsi ka ba shongnia bani nujor yu ba Ardent kum Emily bani Conrad kum Chief Minister nujor yu ba Ardent kum Emily nujor yu Conrad kum Emily kum nukitrei hanta te pinsa snotho ken ko ki pa ndrei menta ki persyang lingba ki lat pathai kubor kamtam na ki non kersyan ki ba I ya kini ki seng ki badan ha ka MDE ban pin thami yu pa ban pini hana bau tau Chief Minister unong elam jungki te o utrei te ki kam hadu menta minin dang don bufonya bagi babun ki department lani ki nong tri sarkar ki badan hagi department ki babun kimpat yo watange ka tulok kimpat yo watange ka tulok kani ka sarkar kalen ding ding dang dang imat ka jingkerdo pisa kala banlang bala penthailut ya ka babun ka pisa sya kata ka Chief Minister Special Development Fund kanang ba u Chief Minister unyo banit kreat ulit sarong segi constituency banai scheme o kipai ba banya thapti banya kemen balayo e kata ka CMSDF kala don ka chiyo scheme hapo nongkrem constituency naga CMSDF o kinailet bapli gitu kinong yo scheme para bagilet ki hap banda ai kublai kerpang ha ki baring lani ha kinong ha kilat pathai kubor pat ai kublai bagila yo yu Chief Minister upa ai ngi yang ka scheme lingba ka CM SDF ko ki pai babi lai teli lai jaka u Chief Minister ai scheme anong krem constituency kitu ginong yo abapli khapan kren pan pau jing sngongo dagi totally u Emily u island ba ka Emily scheme ngam chupenyeng ki pai ba ban pha ai kublai ha ki news channel lani ki lat pathai khubor banai khublai yu ba Ardent namar bul ai khatsan lak ek school ko chi khatsan lak ya kani ka yeng snong jungi em kimpat ju hab ban yeng kumta namar ngi snotho kani ka kamram jungi ban pendap hok ya ka hok ka jung kipat ba habale ji ingi daga chi ba daga chi sharia ko kipat ba te namar ka tani ko ake ko kipat ba bi pin snotho baka Voice of the People Party kapher na ki wipat ki party